Ningkong nga penpau ke jing sngongu yu blai ba u penla nga ban yeng hne ka jaka de ka jingai ka jongu ban sam ka ktin ka jongu blai ban ngai ku blai ru yu fi kum ju ki ba ju ye ban sa skor ka ktin ka jongu blai ka kerteng jong de ka khubor ka ba ko ban sam ha pding jong fi ka long ki ba penlong ye ka jing ye ka ba shisha ki ba penlong ye ka jing ye ka ba shisha lani ka jing ye ka ba shisha ngan pensong nong rim ya ka khubor na ka sithi baning kong sekinong korin kalenong ka ba khatlai ka de khot ka ba sao hadu ka ba nyiu ki kintien ki ba ong kumni ka jing ye ka yai sha slem ka jing ye ka le sbun ka jing ye kam ju pihun ka jing ye kam ju le sarong yelade kam ju penmeng kam ju le khlemakor kam juwat ki la ka jong kam shat ban khi bitar kam tharai sniu kam kemen he ka jing bam hok henrei ka yak kemen lem bat ka jing shisha ka yai sha jem ye ki baro ka ngek kloi ye ki baro ka kermen ye ki baro ka sha ye ki baro tani ka por ngin ya sedang no badi puson ya gini ki khat santli ki ba penlong ye ka jing ka ba shisha lani ka kata ka jing ka ba shisha tong ini pulih gini ka dekhot ka ba sao ka ongkum ni ka jing ka yai sha slem ka jing ka dei kata ka jing yai sha slem la dengi kwa ban pen pau jing segi wei pen pau ha ka jing yai sha slem ka jong fi kani kat kum ka tien ten rai jong kani ka kentien yai sha slem hang ni ka bamun ngala ban yai sha haga jaka bangan bitar nga penjem yelade nga bu ya ka jing bitar ka jong asha jengai kata ga mut ka jing yai sha hang ni sagawai ka jing kani ka kentien yai sha ka bu apsul pol utho hang ni kadi ka jing yai sha bat ki parabriu om bat ki sagawai pat ka jing mut jong kani ka kentien yai sha hang ni ka bamun utahu briu haba lale bom deyu wat lada udon ha ka bor ka baula ban penihar keput lani ula ban siu keliang henrei umtre wat lada udon kalat ka kabu henrei ujit penban ban yaisha ula ban sha kata ga jingmut jong ka jing yaisha hani ubriu ubadon ni ka ni ka jing ye ka badan hapo ju ka perlong yu ban yaisha ka perthai kayo ka jing yaisha kum ka dur jo ka jing tlon henrei kam long kum ta hau kristan ka jing yaisha ka long ka bor kitu ki breu ki bakwa ban yale lane ban pen pau ya ka jing bitar ga jongki kadau baro kadai namar bakadon ka jing syapti ngapo jongki ki kwa ban siu keliang kimla ban sha henrei ka jing ka penlong yo yang ayo pi ban la ban yaisha ading ai jakaya ka namar ka jing kam jukwa ban penihar keput lani ban siu keliang kumbala tho haga sithi sigi nongrum kala nong ka bakhat ar ka dukhat ka bakhat nyeu ka ong wat siu keliang yano ru da ka basniu namar ka basniu kata ka di ka jing kam di ka jing tlon lani ka jing yaisha kam di ka jing tlon henrei ka di ka bor ka bau briu la ban sha ka jing ka penlong yu briu bau la ban le ya ka bau jisu ong haga gospel ju Matias kan nong basan ka dekhot ka balai bukundai haga bau jisu ong la da unu uthap ya ka ngap ka mon ka jong me to men pensha sa kawai pat kaliang kata ka di ka jing namar ka jing kala ban yaisha tangina pet ya ka nuksa haga bible syapang ka jing yaisha haga bang yu ujisu hi ulong kanuksa jo ka jing yaisha haga ba ujisu yaisha bat kinong shun ki bale banyu ujisu dei bu tlat henrei kadai ka bor ka badon hapo jung uga penlong yu ba ula ban yaisha wat la don ka bor
Baula ban hukum ya ki angel jong ka beneng. Ban yarap yu, ban penihar keput ya ki nong sun ke jong u. Henry yu klem le kum ta. Ikan mau haga gospel ke jong Lukas. Kalau nong ka ba ar pulai, ka dekot ka balai busan. Halor ka ding pernah sim la tim ya ki. Penban halor ka ding pernah udwai ya ki. Le ka ba uong. Kopa to mahap ya ki. Na ba kim tip ya ki ka ba kile. Jisu ula ban sya ya ka jing kodit so ka ding pernah. Ka daw baro namar ka di ka jing iye. Ka ba don hapo ju u. Ka ba penlong yu ba ula ban sya. Sa gawai pat ka nuksa iyo i hagikam ki apostol. Kal nong ka ba nyiw. Siapang u Stephen. U balong kumu Jisu hi. Andalan nan temau ya uni u Stephen. Suaba un dukut mensiem. Ula dua ya kamat jong ublay wong. Atrai. Wat thau ya ka pop ka jongki. Kata ka di ka jing iye ka ba don hau ni u Stephen. Ka penlong yu ba ula ban sya. Sa gawai ka nuksa ka bangi i. Ka ba sngaw tanat kalong. Ba ublay. Jonga bat jongpi. Ulong ublay ubayay sya. Haga ba pila ban puli. Na ka siti ba ar. Ka jong u Petros. Kalong ka balay. Ka dekot ka ba kendai ka ong. Ublay ulong ubala ban yay sya slem. Ubaman yano ban jatno. Henry babaro kinpoy siya ka jing kalakaw mon. Nga ban mapi ngiyo ka jing padiem day namar ba ublay ulong ubayay sya slem. Kata ka di ka jing long ka jong ublay. Nalagadaw haka siti baar sa ginong korin kalong ka ban riyo, ka dekot ka ban riyo, ka penkenmao yung i. Baka jing yay sya slem ka di ka jing long jong kibriyo ka jong ublay. Shishu Apostle Paul haka siti ka jong u siya kinong Ephesus kalong ka basaw ka dekot ka baar utho hang tu ong ko para kentu yefi bapiniyay kumbaday siya ka jing khot ka bala khot yefi haka jing sngoren haka jing jemnon haka jing yaisha slem bada ka jing yaisha parlok hi haka jing iye kabamot ka jing kentu ya baro ki Kristan bakin long ki bayai sya slem. Dan na pling jong pi piong katno ngan yaisha. Ka Bible ka klem tho katno yaisha. Ka Bible ka khot yang ayapi yaisha slem. Ublay utip sa katno bapin yaisha. Lada palan haga siti ka baningkong sikinong koren kalanong ka ba sipo ka khot ka ba khatlai. Hang tu ka tho ublay unam tenju tam ya ka bapila ban sya. Henry un thauru ya kalan kumnu bapin lait nanta. Ka dawat judu jing kermen la don na pdeng jong fi. Manura manu kiba la long ka daw jo jing sngosi jong pi kiba penmong kiba pen khang ya pi kiba pen jenjare ka jing im ka jong pi ki sngodu jing kermen nam ta jong ki. Henday tip ini kaway. Bakum ba mga pingi don hakalenti jong kajing penwandur ka jong ublay. Kumta makiru kidon hakalenti ka jong kajing penwandur ka jong ublay. Haka kitab Ecclesiastes kalnong ka balay ka dekot ka bakatway ka ong. Haka por ka jong ublay. Ki ay kinlong itanan. Ikan mauru kumju haka kitab Isaiah kalnong ka basaw pulay. Ublay hi uong. Bangalong mga unong penwandur. Ya ka jing iem jong ubriyo. Nagadaw tungin ya Aisha. Nakabanta jong ki. Nabar ngitip. Ba ublay utray ya ka jing start ka jong. Utray ya ka jing jar ka jong. Kaba kumno ban penwandur ya ka jing iem. Jong a bat jong pi bat jong ki weipan. Ban ring ya iwei piwei. Saladehi. Tekalade ka por ba nga pi. Tungin pen i jing iye. Ya ki wei. Tungin dia pejpan ya ka baar. Kaong gumni, ka jing iye, ka le sbon. Ka jing mo tenray so ni kentin le sbon hang ni kabamon. Ka syakri, lani ka le ya ki ay, nakabantay ka jing mentoy jong kiway. Kata ka di ka jing mo so ka kentin le sbon. Habang ipek yo Jesus Christ, u Jesu uwan siya ka pertay.
Uaya ka por ka jung u. Ule egi kam ki babae ka jung baro. Mdi nam tayaladi. Baro ka ba ule ka long na ka benta jonga ba jong pi banga pi ngin ma ka jing suk ka jing kemen. Wap sul pol ru hakawai ka shiti ka jung u ong. Ngala the no egi ka jing im ka junga kum ka jing ai ngu thang ka duan. Mdi na ka benta jonga. Mdi nam ta ka buram jonga. Henry ong na ka benta jong fi. Wong wap sul pol. Kabamut ubriu ubadon ye ka jing ie. Pi ubriu ba ie. Uaya ka por ka ba kerpang ka su na ka benta ka jing mentoy jong ki wei. Ubriu uba ie. Ukloi. Bana iti wat la ka jing im ka su na ka benta jong ki wei. Kata ka di ka jing sebun. Sakawai ka jing sebun ka bang ka jing mut jong ka. Kalong ka di kata ka jing he men sim. Haga bangi puli haga shiti haga gospel jong Matias kalanong ka ba san ka dekhot ka ba sau puai Jesu ong hang tu lada uno upan ye ka sapti ka jome to men ai ha uru wa de ka jang kop ka jome kata ka de ka jing sebun kata ka de ka jing he men sim ka jing long la kloi ban ai ya gi badon kam Shushu ka dekhot ka ba sau puai ong lada uno khot ye me ban lech silanter to men lech bad u arlentero kata ka de ka jing sakri kata ka de ka jing he men sim Basa kawi ka nuksa jo ka jing sebon ka bangi i ka jing sebon ka jong ublay haga Bible kata ka long pin puli haga siti jo ki nongrom ka nong ka ba ar ka dukhot ka ba saw ka ong gumni ba ka jing sebon ka jong ublay ka tho ya lam mingi ka jing ka laumon ka umot kata ka jing sebon ka de kata ka jing iye ka ba upen pau yang i ban pediang yang i compare kum nong ilong kata ka de ka jing sebon ka jong ublay kabau smooth hu yang i bangilong tangki batulat Henry ujit ban pediang yang i kata ka digajing sebun ka jinglong la kloy ban ai jaka ka jinglong la kloy ban pli ka jing smooth nat ya ki wei kata ka digajing sebun ka jing sebun ka jing kalong ka digata kan ka jinglong la kloy ban ai jing i wat ya kita ki bom de hok ban yo ka jing i kata ka digajing sebun kata ka digajing i Kaba mga pi tongin pentre kami ka nang ni siya kaman haga jing im ka jongi. Tongin ni pet sa kabalay. Ka jing i kam ju pihon. Kataga di ka jing ong jong ka ketien ka jong ublay. Kani ka ketien pihon. Kalong ka ketien ka basir kaya du kata-kata. Ka jing mut juga ka ketien pihon ka bamun kata ka jing thnam ka ba hapo jong ubreo lani kata ka jing penki ka ba jubor ka ba hapo jong ubreo persya ya kita ki ba sngo tenat ya ki ba kin roy kin man ba kata ka jing pihon lani kata ka jing bom suk ka ba hapo banyo i ba ki wei ki khamla banyanga kata ka jing mut juga ketin pihon badaka kitab probab kaya tu sepang jing serkai jong ka kentin pihon haga ba pin puli haga lenong ka ba ar punyeu ka dekhot ka ba saw ka ongum ni bau ei bala banieng ha khamat juga jing bisni u ei bala banieng ha khamat juga jing bisni ka ba mon ba ka jing pihon lani ka jing bisni ka bam meu breu ka bam krunya ka jing long ka ba syapo jong breu haga Bible kidan sibun ki breu ki ba kani ka jing pihon ka ba me ka jing im ka jongki tongin ye pej ka nuksa haka kitab ka ba ningkong Samuel kalanong ka ba khat pra ka dekhot ka ban riu ka ba nyong phin sapuli hang tu ka ya tho sapang usol upen pau ka jing kemen ka ju upen pau bo ye yo David hadien bo David ula peniap yo Goliath Badu sol ula kular ban ai ya ka khon ka ju badu ula ai sisa ya ka khon ka ju bakalong ka tengah ka ju David badu David ula kelalong persakurim ju sol dene daga daw bang yu i bau Jonathan uda i happen same yo David Henry habala tenju pat ya ka jing i ka ju sol penban ka long tang ka jing i ka ba jendong
Hagabah hakawi kapor. Kini baru arngun. Ong ka Bible kila yalay. Haka jaka kaba layale risa dagi patba. Bah onda kila boy hangta. Kita gi kentai kila yarwai. Kila yarwai kila yaong. Usol upenihap ya kishihajar. U David upenihap ya kishihajar. Usol ula penihap ya kishihajar. U David ula penihap ya kishihajar. Kata gajing yaro kabala lek kambun so David. Kapenlong ya kajing pihun kayo jaka haga doknud kajing usol. Bagadi kajing pihun ke badon hapo jeng usol. Kapenlong ya usol. Nau tau kurim. Syau nong syun. Kani kajing pihun ka penkela shiklip mat na kajing ihi. Si kajing isi. Haka bang yu haka tu ka lenong. Bau sol ula bitar ula ong. Saga ipat ka bau niu David udang yo like setangga ket ka jong ahi. But day nadu ka di kapor. Bau niu sol. Wat ya ka jing im ka jong David kumno ban yo ban penihap yo. Ban udah be merat. Ya David. Kani baro ka day namar ka jing bishni ka bayo jaka sol. Ngin pej ru kumju haga kitab Esther. Siapang Mordekai. Namar bau semla dem yau Haman. Bat kumno bau usem upendon buram yau Mordekai. Kani ka jingpihun ka badon hau Haman. Ka pelong yau Haman bau wat ikilat. Kumno ban yo ban peniyam. Ani ban pensiden Farsi yau ni u Mordekai. U Haman utau ya daga ding Farsi. Ka bau utmu ban peniyap. Yau Mordekai henry ha ka bakut hi. Yala day yu happen din how ni uding Farsi. Ngi hang ni baka jing pihun kasyat kelaban ban yala day. Pikin mau ni haka kitab Daniel ya gitu kiba bishni yau Daniel. Kiba pelong yu usim bau haban tab yau Daniel wat la dau iye yau Daniel. Haban tab yu hakrem jikising. Henry yu blay u yeng ringkat badu Daniel. Henry haka bakut la tap kala ya gitu riu bishni hi hapo jong katuga krem ju kising. Kitu kipen up liulep ya kiwei Henry kingat penban halade. Kata gede ke jing bishni kadon ka bor haka ban peniyam. Ka jing bishni kadon ka bor ban peniyaklat wat si para. Kadon ka bor ban peniyaklat wat si perlok bayo iye. Nagadaw la da kadon gede kajing bishni kayo banrung wat apo kajing syakri apo ka balang ka penjat wat ya ka balang Kristan. Nagadaw kadon kajing ale hapding jong kiba para ba ya syakri habayo iba uwe ublay u kampenon kam bon ya itay. Lani kajing ro ka kamlay kambon ya iwe. Namara ba ikamla itay banyanga natagadaw. Apihoy ngawat ikilat kumno ban pensniyo i. Kata dia kajing syirkai juga kajing pihon lani kajing bishni. Tongin nom ailat eka kajing im kajongi. Henry tongin pet-pat eka nuksa ke babah. Kabangin ngiyo iha ke kitab Genesis kalnong ke bakatsan syapang u Eliezer umrau ubalakha hagalong ying kajung Abram. Ubalong unong na Damascus ang gaktin kajung blay. U Abram udang mut ba umdan khon ula jiet banting khon ya ni Eliezer but ula kular ban pelong yu utau unong yo kenti ya jing don jing em jong u Abraham Henry kadon kapor jong ka jing penkela hagal nong ka ba arp ku saung i ipan onda lakha ya u Isaac nakasengkai kajong Abrahami. Kalong kabadai bau kontrai unyo ya kanong kenti. Kumta la aino ya kata kajing don jing em kajong Abraham baro syau Isaac. Henry kabas ngot nat kalong. Bau u Eliezer. U klem bishni ya u Isaac. Wat lau la du no aka baro.
namar bau iye yau Abraham. Namar natagadaw kajing iye kam ju pihon. Ay ba mga pi namar bangi iye yau Jesus Christ. Tongin ang pihon lane, tongin ang bisni yano. Ini kemen lang haba kiway kikiw. Ini kemen lang ya kajing syukri jong kiway. Tongin ini pait pat menta ya kabasaw ka ongkum ni. Kajing iye kam jule sarong yalade. Kajing mot hang ni kaumun. Kajing iye kam jukren ya ke kabasyukor. Kani kajing sarong yalade kalong mar persyapat bat kajing pihon. Kajing pihon kadai kata kajing bomsuk. Banyo i bakiway kikiw, kiway ki kamla banyanga. Henry kajing sarong yalade pan, kadai kata kajing kerengkop yalade, kajing penkraw yalade. Kabang akwa bakiway kidai banyo iya nga. Ha kajing pihon, ngakwa bakiway kin dan no arsut sapo. Henry ha kajing sarong yalade pan, ngakwa mangageng ngan kiw ngan long halor jong ki pan kata kadi kajing sarong yala di ong ketin ka jong ublay kajing sarong yala di kadi kata kajing kwa ban pendan buram yala di ban penkraw yala di ban kentiu yala di bak kenang bakiway kinyo iya nga kata kadi kajing le sarong yala di kani kadi ka pop latip ya kakum kata ka pop ka balong halor ki jaj pop baro. Lani latip ya kakum kata ka tit pop jong ki jaj pop baro. Kalong ka basniw hadu kata. Kani ka jing sarong. Ka ba penlong yo briw ba salia ban yu ikiway namar kata ka jingkwa ban kentiu yaladi ban penpaunam yaladi. Fi kalong ka ba yo briw ba untay laga jong ka nam ka buram. Daladi yaladi lemda yu shwa lemda upen mong shwa lemda upen sniw sya kiway. Kata ka di ka jing sniw ani ka jing sirkay jong ka di ka jing sarong yaladi. Henry itong ini petpat ya ka nuksa ka babaha. Lani ka mensim ka jong Jesus Christ. Kabang yu i ha ka siti syuki Filipi kalanong ka ba ar kadikot ka ba kaban riu ka onggum ni sngap ka ni ka mensim jong u Jisu ka ba apostol Paul utho hang ni uang u Jesus Christ ubaha ba ulalong ha gadur ka jong ublay sim la nyew yala di ban long maringkat bar ublay Henry ula pensuda yala di ula sim ya gadur meraw haba ula jalong seriem kum ubriu ula lerit yaladi haba ula jalong ka jingkok ngu wat hadu ka jingyam hoy ka jingyam ka ding penakeng kata di ka mensim snguren ka mensim ka penpo yaladi ka ba Jesus Christ udan Jesus ino no ya ka buram ya ka khet abling uda penpo yaladi na ka benta ban kentiu yang ya pi manga pat mapi how Jesus Christ ngi ki bomlong ei ngi kalalong ei dileng ba kajing penpo ko jong Jesus Christ ban kentiu yang aya pi sa kaburam ko jong ublay Henry kajing sarong pan lani kajing le kata kajing sarong yaladi kata pan kakwa ban kentiu yaladi ban penpo ya kawi kata di kajing long jong gani kajing sarong yaladi tengni pai kebasan ka onggum ni kajing iye kam ju penmeng. Kani kajing penmeng, lani kajing sngaumeng, kalong kumju hi kum kati kajing sarong kumbangila. Pet ya kajing mut jongka, kabamun kata kajing penhe yaladi, kata kajing penkraw yaladi, kata kajing kentiu yaladi. Kani kajing penmeng kadi kata kajing long, kabakwa bangangan long hakmat du. Ngangan long ningkong, kiwikin long syadin,
Wat ublay ru ulong baar ngangalong ningkong. Kata ga dika jinglong juga jing ngomeng. Kabang iyo iwat hau Lucifer ubakwa ban kini ya ka jaka ka jong ublay namar ba ukwa ban pelong ningkong yalade. Umut ban pelong baar wat ublay ru. Henday tungin pat ikan nuksa ka babaha kabang iyo ipan. Hau Yohanes nong penbaptis. Ondau Yohanes ulawan pau haga jing syagri. Kumu prophet lani kumu nong yutu lupa. Baro kila yo Yohanes kumu tau nong yutu lupa bakrau. Henry ga sngo tanat pat bau Yohanes u itu yala ka jong ka jing khot. Bau long tang kasur haga riklau. Haga ba kila kli u kiong hato medei mame utam mezaya. U Yohanes wang ngadei tang kasur hari klau. Haga bau Yohanes uong ini kintien utah buan na din sunga ulong bakam krau bakam bit yang awat ban loj ya kiksai ki juti ki jung uru kata ka jinglong ka jung Yohanes ngi ka jinglong ka ba penret ilade ondau Yohanes ula penbaptis yu Jisu haga wa Jordan bad hadin kata ka jing syakri ka jung Jesus Christ kala sedang bad Jisu ula sedang ban penbaptis ki weiru bat sibun ki breu kala bot yu Jisu kanam ka buram ki jong Jisu Christ kala pau keleng-keleng bat kini ki sendran ki jong u Yohanes ki lawan ban yatu yu Yohanes ki ong utau ba me penbaptis mauru la penbaptis kala ban ki wei Henry ngi i ya ka jing long ka bas ngoret ka badon hapo u Yohanes uong ni dikintin ya u ban man krau ya nga ban man rin kabamun ka jing iye ka ailat ye ki wei bakin kiu lada ki kamla ban yanga kamlele lada Yohanes lada ki klet yu Yohanes lada ki i tang yu Jisu kata de gamen sim juga jing sngoret lani kata de jing iye Henry ka jing sarong pan ka kwa ban ken yanga ban man krau ye ki wei ban dangret kata de jing meng bat ka jing sarong bun sin kapen krau ya ka kli la jong Henry ka jing iye ka kren ya ka jing krau jong ka donon tongin ya pej pat menta se ga wei pat ka ban rio ka ongum ni baka jing iye kam jule klemakor ka bamon kani ka don ka jing dai para brio fi ka jing iye ka penlong yu brio ba unlong donakor bar ka jing iye ka penlong yu brio ba juklet ban ong sngoba namar ka kentin sngoba ka penkela na ka jing dawa sa ka jing kerpan juklet ro ban ong kublai shibon namar ka kentin kublai shibon ka penpau ya ka jing sngongu lani ka jing nyokor ya ki weipan lani ka jing i kam juklet ban pha ya ki kentin tonang koit no kloi lada yo sngo yano ba pang ba sitong lani ban ong ya ki kentin I men sim hakita ki badu jing kermen ka jing i kam juklet ru ban ong sngo ba map ya nga lada don kanu ka jing ya bakla lani ka jing bom yestu jing mon kata de ka jing i ka kwa ban tei ka jing dai para brio ka nyukor ya ki wei Henry ka jing bom i pat ka don ka jing dai bar ka jing long klemokor ka jing long klemokor ka de ka jing long ka ba ngam salia yano ki ba ker saudong yang kam jukan mawat ban ong sngoba lani habadon menu ba ai ru su ong bai ayo tang ban ong kublai sibun ru tre ban ong isa yo sngo kidon ki boong le ayu ni ong kumta kata di ka jinglong klamakor ka jinglong ka bomju nang ban buram yaki weipan ladi i ki riu kan thai la ne yaki riu rangba yaki riu temen habaki wan tre bat ban yeng na ka jaka ba song ong pen ban yaitu kentin oh
kiawan hadin kiba kimat ya dep situ. Lawan semangat kimat ya yang situ. Henry ka jing iej pan ka yang kloi-kloi na ka jaka basong ban island soi ki wei. Kata ka di ka jing long don akor. Habaya bam jing bam ru la ka di ka jing long klam akor ka long ngayele ban bam so mangai ka jing bam ki babang wabang. Ngai ka batam ya ki wei la ni ki bahadien ki bat ya dep situ. Kata di ka jing long klam akor. Henry ka jing long don akor. Ka perkat na ka banta jong ki wei ru kum jo. Kaya penbiang lang. Tong ini pej pat menta sa ka jing long ka ba nhiều. Ko ong kum ni. Kamwat tang ya ki ai ru la ka jong. Kata di ka jing long jo ka jing i. Lani kata ka di ka jing i. Ka ba mon kamwat tang i ka jing mentoi la jong. Lani kamwat tang i ki ban pen mentoi tang yang a. Haga bangi puli haka siti ka ba ar siki Filipi kal nong ka ba ka siti siki Filipi kal nong ka ba ar ka dikot ka ba sau wa apostol Paul upen iya ka nong rim jong ka ktin ka jong ublay haga ba uong hang tu klem da kimi uwei la ka jong hi Henry uwei ya ka jong ki wei pat kain. Kata ka di ka jing kentu ka jong apostol Paul. Bangam perkat tang i ka jing mentoi jonga nga perkat lang i ka jing mentoi jong ki wei. Nga pejru i ka jing non kam jong ki wei. Henry ka jing bom i pan ka di kata ka ba ngayo i tang i ka jing ton kam jonga. Ngayo i tang i ladi. Tang i ladi yo mangalabiang. Nagada daw don ki bre ki bong. Leyu ni perkat i ki wei. Leyu ni pen kuslai na gamta jong ki wei. Kama dia dep situ. Labiang mangalabiang. Kata ka di ka jing bom i. Henry ka jing i. Ka perkat i ka jing mentoi jong ki wei ro. Ka jing bom i ka di kata ka badon ha ka jing long ka jong ukan. Ka bang i ukan wong. Hato de mangamu utau uba pej uparau jonga. Syusung ikan mau ha ki gospel sapang uhenmen jong utu ukun sarong auria on daw lawan pai so ying. Utu uhenmen upen pau gijing bom sngo tenan haga bau ong yalau kupa uklam ong upara henry ya uang utu ukun kabamdu kun jong me. On daw kun sarang auria lawan pai so ying. Uang ba meme ai ya kun lang brot ban priap ban ya kawai. Henry yang amim ju ai. Kabamot ngi i hang tu ba utu henmen. Udah tahu bayu i tang yalade. U perkat tang yalade. Kata ka di jing bom i. Henry ka jing i pan. Ka klet yalade. Ka mau ya ki wei. Kayo i ka jing non kam ju ki wei ru. Kata ka di jing i. Kata ka di jing kwa ka bau blay kwa yang ai piru. Bangin pentrai kam ya ka jing im ka jong i. Ubriu ubadap jingkemen. Lani ubriu ubaga jingkemen kan slay ka jingim gujung u. Udi ubriu lani udi Kristan ubas ngotho ka jingmot jo ka kentin jingkemen. Bangin mat ka jingkemen ka jingim. Ninle igini lait ligi ki ai. Ningkong yo Jisu baar ki wei khadu yaladi. Kata ka di ka jingi. Ka jingi ka bu ki wei su ha kaman. Kabu ia ladi sedian. Kata ka di ka jing i. Ka bau blay kwa ingi bangin pentrikam. Tong ini pej pat menta sa ka pra. Ka onggum ni ka jing i kam sat ban ki bitar. Ka jingmut hang ni ka mon ngam dam bi. Lani ngatut ban bitar. Lani om sim lala ban penkit bitar yang kloi-kloi. Kata dia jingmut jaga gentin hang ni. Pi kwa ban tip pi jendong jing i lani pi jeliu jing i. Ladon kapor kaba ladon manu-manu. Kiba bom kok ngu ifi
lani kiba kren bom daya fi lani kiba le bom daya fi lani pi kloi no ban kluj lani pi kloi no ban pen pau ka jing bitar ka jong pi phimla shu ban san shari la de pi kwa ban siu kaliang kata ka pen pau ba dang jendong ka jing i Henry tongin pet nuksa hagabay day bar ujisu upen pau ya ka jing bitar ka jong pinu i day tang haba ki lengdo lani ki farisi lani ki brio ki persang ban pen bakla ya karukom trekam ka hima ka jong blay hagaba piken mau ni em bau jisu le rong haga temple uyo i pen ban baki penlong ya ka temple kum ka jaka jong ka jing ya dia thien hagaba jisu u pen pau ka jing bitar ka jong hang tu ka jaka hagaba ula belot itu ki breu na ka du ka jaka bad wang i kinten wang baka yeng ka jonga ka de ka yeng jing duai u jisu pen pau ka jing bitar jong u de ha ka nongrem baki pen bakla ya ka kom trekam jong ka hima ka jong blai Henry pan ka ei pat kaba kile u jisu na ka bentai yala depan u jisu baro ka jing le ben jong ki nong shon jong u wat la da ki kren ben ya u ki sho ki dat ki sa nar panai u tre ban pen pau ka jing bitar Henry pen i pen ban ya ka jing yai sha ya ka jing i kata ka de ka jing long ka ba manga phingin bot ya ka nuksa sa ka wei pan la don ap deng jong pi phimla ban san shari ka jing bitar la da ka don ka jing bitar ka ba pen khi apo jong pi don mono ba le bakla kalong la da ka kan bahaya pi ba phin kum ka sentur ka bakum ka tu ka por namar la da pi kren ye ki kentien ha ka por ba pi bitar kinlong ki kentien ki ba bun sen ki bom sngo tanat la ne ki kentien ki ba pen mong ye ki bai ki ba phim poi perkhat pi kum kren bat bun sen ki kentien ki ba pi kren la da pi kren tang san second ro kila ban pen mong hadu san benai la ne san snem ro naga daw ka bahaya pi ba phin bum mi ka sentur ka jong pi la ne penyeng ye ka jing ye ha khaman la da ka don ka jing pen khi bitar apo jong pi jiet ban tut ban bitar long briu badap de ka jing ye ba ka jing ye ka penla ye pi ba phinom khi bitar kloi kata ga de ka jing kwa jong ka ktien ka jong ublai tong ni pet pat menta ya ka ba khandai ka ong kum ni ba ka jing ye kam tharai sniu ka jingmut jong ka tin ten rai ka ni kan tin tharai hang ni ka ba mon kan show la ni lum la ni bu jing kan mau ka jing ye kam tharai sniu ka ba mon ka jing ye kam ju bu jing kan mau ya ka ei ka ba sniu ka jing ye kam ju bat nun ka jing ye ka kloi ban mam bat ka jing ye ka kloi ru ban klet kata ka de ka jing ye tong ni pet pat menta ka ba sipo ka ong gum ni ka jing ye kam kemen ha ka jing bom hok ka jing mut hang ni ka mon ka jing ye kam ju ngau tenan la da lap yanu baki kelon lani la da lap yanu baki le pop baki le ka basniu Henry ka wei ni ka jinglong jong ki kristan ka basniu kata ka long kilet na ka wei ka yeng sa ka wei ka yeng ban lej ban yathu khana lor ni sa phang ka jing kelon jong no lani ka jing le basniu jong no haga ki pelong ban kum ka jing yathu khana ka bas ngot nat ban yo ban that madan ye ka ka jing bakla jong kinong yalam lani jong ki para bangai ka daw ki juja ki kini ki jing thu khana lor ni ha ki long ying lani ha ki office lani ha ki jakat rikam kumno manga mapi la dengi lap yano ki ba hap ki ba kelon hatongin lej ban yathu khana lor ni sa phang jong ki
Hatongin lej ban that madan ye ka jinglong jongki. Don ki ba pen i ben ban kumba i kumba ki kemen kumba ki sultanat ban ya thu ban ong. Pijutip ba itu i baju syakri. Imlong syukum tu mentai lale ya kata-kata. I kumba ki sultanat. Henry ka jing i kam kemen lane kam sultanat ka jing i ka sngosi. Ka jing i ka penlong ban duai lada yo sngo lada lap yo ki ba kelon ki ba le ya ba sniu. Kam tre ban ye thu khana chawai. Ka jing i ka penlong bangan ye thu ning kong yo blai. Ada ngalap yo no ka jing boman. Ngalej ban duai ya khamat jong blai na ka benda jongki. Ba blai pen sa ibor pen thamai pat ka jing im jongki. Kumnu ma phi bat manga ada ngilap yanung ye thu ning kong. Bat ka jaka ka ba dei bangin ye thu ning kong ya ka jinglong ka batlot jongno ning kong ka dei ya blai bangin ye thu. Ha ka jing duai ki jongi. Kabar ngin ye thu saki breu ka jong blai lane saki parlok ki jongi ki ba ju ye ban duai ya sai nam ta jongki. Om saki tu ki ba syukwa tang ban sutip. Nama don ki ba syukwa tang ban tip ya ka jing flot jongki wai. Kenang ban yo ban ye thu khana pat sa shoi pan. Wat amlong kumalong kitu kinong Rom men hendai. Ki ba ya kemen ki ba ya risa. Ha ba yo i ba ki sing ki bam ya ki Kristan. To mga pi ngilong ki briu jong ka jing i. Ki briu ki ba niya duai na ka banta jong kita ki ba kelon. Ki ba hap ki ba ur. Kumbala tho ha ka Shiti sikitong Galatia kalnong ka ban riu ka khot ka ban ningkong. Akan tu ye pi ko ki para bangai. La dalap yano haga jing boman. Pi ki bakin jaman sim. Tu pin pen bahapat yaki om ban pen bana. Kata ka di ka jing khot juga ketin ka jong ublai. Tang ini pet pat ka bakhat wei. Henry ka jing i. Ka kemen haga jing shisha. Kau mod ka jing i ka kemen baki wei ki kiu. Ka kemen baki wei ki roy. Ka kemen baki wei ki yat seprang. Ka kemen baki wei ki let jing aseng ki la ban duai. Kata dia ka jing i. Henry den penban pat ki ba wit. Lada don menu ki ba khamla duai ban yaki. Yala dia ki tlot. Baki i ki wei ki la ban duai ki sedang ban syakri ublai. Kiong ban oh gale man le. Kiong ban kale riublay, kale hok, kale angel. Ki kren ye ki kentin penduk jengkermen ha bagi i bagi wei ki sedang ban le ka baha, ki sedang ban le jing seng, ki sedang ban duai, ki sedang ban cakri. Henry ka jing i ka ai men sim. Ka jing i ka ya kersan lang. Ya ki wei. Ka kemen ha bayo i bagi wei ki le ya ki jing shisha. Tong ini pej pat ia ka bakhat ar ka ongum ni. Ka jing i ka sha jem ye ki ai baro. Haba ong sha jem hang ni kamut batang namar ba i chu yai sha jem ye ka besniu. Kata kam dei su ka jing i. Kata ka di ka jing bi. Ka kentin yai sha jem hang ni kat kum ka kentin ten rai ka mun bantap ban yada ban yarap lan ban kersan. Pikan mau ni em haga siti beningkong jong Petros kalnong ko basau ka dekot ko bapra ka ong baka jing iye ka tap yaki bun belen ki pop. Ka bamod ka jing iye ka kloy ban yarap. Yaw nu briu ban tap ya ka jing baman ka jong. Ban yarap yu ba un laj nang ta. Kata dia jingmun jauh ke kentin ya syah ni pikan mau ya nuksa ya ke jing thu khana ha ka kitab Genesis kalnong ka bakhandai syapang unowa hadien bola mi na ka yingling unowa ula thong ya kiding sowan bat ula teliat ya ka sokwan namar bola di
palat ya ka de ka sawan ka Bible ka itu baula buai pi ka breu buai pelong yu ba tip breu bagadon bat hakata ka jing buai ka jung ula shat bat ki jang ki jung ki lahap ula long lang khoi hakata ka por wei no khun jung u ham andau lawan de ka jakau yu i ba ukpau jung u don ka jing lang khoi ule gum no ni ham ule sik hen men ke jung ban ya tho sapang ka jing lang khoi ka jung ukpau jung ki arngot ke ki khun ki jung u Noah u Shem bat u Japhet anda kila yo sngoy kata kim tre ban pen ka Bible ko ba ki da yai da dien ki shim ka jan bat ki lek ban tap kloi kloi ya ka tu ka jing leng khoi ka jung ukpau jung ki ban ya rab ya lau ukpa ba un laj na kata ka jing leng khoi na kata ka jing le ran kata ka de ka jing mod jong ka kentin jing Aisha pikan mau ha ka keti ha ka kitab Proverb kalnong ka ba shipho ka de khot ka ba khat ar ka ong ba ka jing ye katap ya bun ya ka jing ye katap ya ka ringkang baro ka ba mod hang ni ka jing ye ka ya da ya unong pop om ya ka pom ka jing ye ka Aisha bat unong pop om bat ka pom ka jing ye ka kloi ban ya rap ya uno ya le ya ka no bakin laj na kata ka pop ka baki jule sa ka bakhat lai ka jing ye ka nget kloi ya ki ei baro ka bamon ka nget baki ei ki babha kinja hakiwei ka nget bakin roy kin man bah kin kiu kin yat saprang lada don ka jingnya hapo jonga jong pi baki wei kin kelon kin hap lani bakin snew kata kam de ka jing e kata ka de ka jing isi kata kami na ka jing pihun lani ka jing bisni hande ka jing e ka ngen baki wei kin yat saprang tong ini pej pat ka bakhat sao ko ongkum ni ka jing i ka kermen ya ki ei baro ka bamun ka jing i ka kermen bauta ubalahap ka jing baha kan wan biang ka jing im ka jung namar ba ka kermen ka don kata ka jing khmi lenti banyo iya ka baha namar bakadon ka di ka jing kmilanti ka pelong ban yaisha ban yaiab compare kan muslim kata ka di ka jing iye bar ka bakhadu ngini pen ka jing iye ka sha ya ki ei baro ka jing mut amni ka long ka jing iye ka yeng scam ha ka nong rem ka baka ka don ka jing iye ka bat scam ya kata lani ka bat scam ya ka jing iye ka jong uta wat lada ki don ki bor ki bawan ban penblat bangi ki breu tang suan ki ei ki bat penblat i kloi no ban ya phoi i kloi no ban ya dom i kloi no ban ya phet no i kloi no ban ya mi balang hende ka jing iye ka yeng scam ka bat scam ka nong rem ka jing iye ka yai sha aslam kata ka di ka jing mot juga jing iye ka basisha te mentang ila yo iye kini ki khat santli ki ei ki pelong ka jing iye ka basisha laning yo i ya kini ki so jong ka jing iye ka basisha to ai ba manga phingin long ki priu jong ka jing iye tongin long ki badap de ka jing iye bat to ngin pen prekam ya ka jing iye sa ki wei pat kala dei ka por ladam dei mentala nungin pen prekam ai ki wei kin mat ya ka jing i blai ha ki ba ha ba ki wan sanga sapi to blin ker khu ye feeling ba ka di ka jing sa score ka ktin ka jong blai angit scam banang ni sa kaman tongin long ki priu jong ka jing i kum bo blai long blai jong ka jing i manga ba phiru tongin long
ki brio jo ka jing ye